Ka Meghalaya ka la shah jied kum ka jylla ba ha khlieh duh ha ka jingpyntreikam ïa ka skhim Jal Jeevan Mission. Ïa kane la pyntip da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynnin ka sngi haba ai jingkren ha ka jingïalang plie ïa ki katto katne ki projek pynroi na ka bynta ka West Shillong Constituency. Phi baroh phi sa kmen ban tip ba ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha jong u Mahatma Gandhi, u President ba don burom jong ka ri, un sa sam ïa kane ka khusnam sha ka jylla Meghalaya, la ong u Myntri Rangbah. Ha kane ka sngi u Myntri Rangbah ryngkat bad u MLA ka thaiñ u Bah Mohendro Rapsang bad kiwei ki heh ki haiñ ki la pyllait paidbah ïa ka kali kit met ïap jong ka Hindu Mission, kumjuh ruh ïa ka jingpyndait ïa ki LED street light bad ka jingbuh ïa ki CCTV ha kane ka thaiñ. Will be receiving a presidential award for the performance in JJM on the 2nd of October. So one of the best performing states in the country. I think that's another testimony and example of how Meghalaya government has been doing its work.